Hato piko abantre ya kam ka bapisngutanat Henry Pimtip lat kumno ban pentebit ilade. Ka office jong Vice Principal Industrial Training Institute Nongpo Haribah District lane ka ITI Nongpo lembaga ne jing penbena ka pentipaj ba balas sedang ban ai admission na ka benta ki judge training baper ka ba on penkut ye jing ai admission hadu ka live hoi terik unai tong arjar ar phon reu. Ki jing ai jing hikai lane ki training ki ba ka office ka ai ha ka ne ka sin ki kentup ya ka kam plumber lane banang kumno ban sena pipe ban penbiang haying sa breu. Nang ta ka kam welder lane kumno banang ye ka kam pendaj nar lane tre kam welding nar. Nang ta ka kam mason lani ke kam building construction lani ke kam banang kumno ban senaying dak ba penon kam dak dau bilan usiam umau lani ke kam misteri nang ta ke kam dress making lani ke kam sujan bat sena design ke kam data entry operator lani ke kam bantre ha ke komputer ban bu jing tho kini ki kam kide ki ba ka office ka ai jing hikai sisnam lani henry banai shishu ki donru ki jing ai jing hikai ki babat por tang kumbashi banai lani ki short term course ki ba kenthum kum kakam assistant mason lani unong yarap yau misteri kakam shenalai kakam shena pipe bat kakam tourism hospitality lani kakam banang kumno ban yarap ya ki nong jongo kai perthai ban ilam sya ki hotel ki jaka shangkai pengat ki restaurant bat ki wei katto kanne ki kendon ki bagi bakwa ban sim jing hikai ki hab ban bot ki ba apply ki de ban long ki ba omduna ya ka khat south nem karta ha ka kam shna jing shna ki de ban pass ya ka class 8 bat ha ka kam computer bat tourism hospitality ki de ban pass ya ka class 10 shushu na ka banta ki jing tip ki ba kham banya phila ban telephone ha ki ne ki number khandai lai phra lai not sau phra khandai san khandai lane phra iwe khandai phra sau khandai ar sau tang ha ki kanta trekam